hakan kapor ngadon ki kabangan ai jengmut bangan pasat jengmut yapi ki perlok ki bait ki jonga hakan kapor ngakwa yapi bapiru pine simlang ya kajo kanika benta kabangan ai hapi kanika por kalong bangan pen i hapi ya ki ai kisap kiba ngadon ya ki ai bangan le kan long ka jeng toy yapi bapiru pila baniang halag jong ki kejat ki jompi namar ba bon hakini kisngi ki pamenta kamtam yapi ki kun samla haba pila dep ki jing pule ki jompi haba pila dep ya kanu ka ki ai ki bapile Henry Pim yo ya kita kilat Pim yo ya ki kam ki jam ki jompi bapin trei bun ki kun samla ki jongi ki la shu long menang no hak baki la long jaitu no ma namar baki myo ya kanu no ka kam ka baki kwa baki trang maki then namar baki myo ya kanu no ka kam ki la shu shong no ki la long jaitu no ki la shu em no haki ai ki bam yadai kan namar mo bun sin ngajulap hi bun sin ngajutip hi baki kun samla ki jongi kilong hakata kadur telang bakani ka jing pen i ka jonga hakani ka por ba kumno bangin yang halak ki jong ki kejat ki jongi bakan long ka jing mentoi yapi hi ki perlok perajor ki jonga kamtam yapi ki kun samla hapo jong kani kari kajongi hapo jong kani ka meklaya kajongi ka bai ke ai kabang kwa banom yapi what up tang yaki kam sarkar hakini kismi ki pamata what up ya kanu ka kam bapimyo do pin yang dalam kijong ki kejat kijong pi do pin shim yakani kalat kabale si ba ublay uay pi yakano kasap Henry Pim pat persang to pin persang no nadu menta kani kalong kata ka jing ai jing mut ka jonga yapi ki paralok bai de jonga